Yang kerpat ya pi baru kot kikon kebrium trap ba pinya sno tilang ban pej ya kani ka film langkar mo namar kani ka jing mementa long ka theuru i kikon samla mo kani ka juk menta namar ba bun kikon samla jungi kilangop hau drugs kilangop kunja kilangop hakakian te bun sien long kimla ban laj ni kini kijing di basni mo ti nak ta kadau long ka penjot i ka jing ka penjot ru ya ka yeng ka sem ni ya ka long bre man bre khantam na kam ta ka ri jungi namar ba ngi dang rit paj mo tela da kikon samlahi kingop no hakani kadi ka bam te ka ai ka lawe ka jong ka jat penriu mo namar bala da kikon samlahi kitip long kitip akor kitip burom lane kitip riu long kumno ban kamai kaji lane ban tip hayang hasam long kikimi kipala ne ka long bre man bre lane ka snong ka thau ka pho ka phieng long ngidap da ka jing kemen ken hanre la da kikon samlahi man ta kingop no ka jing di ka basniu kum hau drugs e ka mot ka wara ka jing e ya ka yeng ka sam ka wara jing e ka snong ka thau ka wara ka jing ro ka imlang salang namar ba mentala jelai sedikit kam thiem kila jelai sa ki kam sniu bahar harukom ti kani kam long ka babha na kata kata ba kani ka film langkar ngatrai ke director ni nong sanjur kani ka film mo langkar kamot ba phi shot hai phi shot kani ka film main langkor Melakor, nata Shasmit, babun kan? Desa Melakor, bahasa Smith, nata kidan ke bahasa shoot sini sepo, silong ru, shago fling. Ayo ru ngasno filai. Ayo rohan. Ti to, ngang kermen baik bah kani ka film ngatrai kan dei halor jong kata hi ka story langkar te kamot long nga perkat be nomor langkar te kajing em langkar bor ni kadi kajing em sertok nong pi. Sertok bah kajing em. Namar cisin bala langkar hi kawai mang sekali ni kata. Ngai pi pau nama mentah kipon. Kata nomor ba tambah kipun pada mau kibru lang kisah keren ni kumne kumta tu. Pisnyo kumno halor kajing keren jong kibru lang kikan thok ya pi ne. Hi kajing kan thok hi bor ni bar khoj ngidon ka hok man kan thok. So ti na kata kata ngon pi ba bor hi bali bangi sadien namar ngi perkhat e kata kajing snyo. Ni perkara kajing sneu ngimla ban kewil dia te kai ka thong ba phi don hindai ya bisa khamat ken bali per sngap ya kita ki jing ya kita ki nong tho ba kita ki nong persa namar ngi hi man la oi po oi brio ngi ale ha kajing em jongi kumno bangin kiu ti lada phi per sngap than ya kita ki nong persa le ni kita ki nong kan tho le ni kita ki nong ben te kamut phi nom la ban kewil le ro ti ka kajing em hi ka jong ubrio ngon oi phi lada ngi ngim don ni ka thong ngimla ban ya sakmat ti ha bangi don ni ka thong kamut ngi ya sakmat kamut ngim de perkhat yano yano ro namar ba ngidon perkhat kong yela dia yang ka personal life le jong mo kumno bangin kiu kumno bangin yo kam yo jam kumno bangin perskam kan rem la jong tiela danging perskap thani kita kinong keno ne namar ki brio jongi le ngan ong ipi i ndi banga ben mo hendrei kidang duna ha ka jing sempang mo nang duna ka jing sempang walda ngan ong ipi ki bon ki bal anang la star mo ha ka jing pulia kan ti kadi kajing pulia ka baki kili pulia namar bali ki hap pulia ya ka ka baki isa hikai hendri ka bapen perkhat inga ka longkum ne ken ubrio berkakam ne ubrio berkakam hi borobor ka bapen perkhat inga ka long ba ni hap perkhat ya ka kam ken ndi bangin pelet jimbo tangga kata kajing pulia hendri borobor hi kajing pulia ka debe tangga teori mo ti kajing iper mekanik bat wa pulia mekanik mo ti uba pulia upulia kakot utip moi ka kertang jung tiar gitar kad ba utu ubrio mekanik pada ubatrei ka kam utip kumno ba untre tang ba ya ka kerteng pada kumba keren nak tin pareng mo iki tiar gitar kamun umtip tiana kata kada ba ka jing iper kalong kumne ken ba borobor ngi de banjabe ya ka kam nalor ka jing pulia ngi de ban le ru kumno ban tre ka kam kanang ba ba dang menta pi la su pi su jai ni hayo dai long la kan nusnem pi sedang maksud jan kumdeng kani ka kam sujan ti nga mata kal ayat la si posnem imat nadu arjar khatsau hakapor bolong si yam barden hi ti nadu kate kapor hi bolong si yam barden te namar ba nga bakla por bayakit dajum tu ti tai madu pade te teman te ipanhap yang harus ingen tiara panhap using ti mei ong ngau me ba mel adon kam kajam ru balik ken me kwa menteri stom ne tengah deng ong ba ngamla ban chong te ti ong persang no ban le no koi koi ken khon ka kam long ban kham sting te tien mar ba ngadi bru ba mlasar te ban chong ti nak takada nga persang no ikan ne tengah persang si por arpor bandi juti em toro ti ngam nang bandi yonong badi kibrio ni ngala spor pau ngala ai te ngadon pra katum siam em
hadir na Tekan ni kakam mentah pila sengo biang ni long phi kemen matre kan kakam. Pi katong jung ubriu hi ngan ong pi kat ba long ha kajing imbriu kan kat nang yo kat tanang kwa. Sto kat nang yo kat tanang kwa. Na kat kadau ngan ong pi amde tang manga le ni mano manoro. Tang ba ka em jung ai ka long ba ka kam. Tiana kat kadau long ka e ka bangam kwa ampan pa perthai mentawal dang akren ki YouTube channel na kapor ka dei tang ka entertainment mo. Tang ba nga kwa hiru ban pen i de ki kam. Karyal te kalong da ka wei te namar balai ladang ala pun urlong i kata kamut kabum kalong ba pen i nuksa ya kilong den mandian long ba kiru kindon i kathong ku balik manga ke namar ba lada ki thawi ki film la ne ki thawi ki nu ki story len ki video len comedy kadi bandon ro bar kathong te namar ba teng long kani kajuk mentang kam tam kini ki social media ba bun ki abe be tang kamai pisah kamai pisah ti kai ka ba nging kamai pisah borobor long ngidan ya kai ka thong pasal dat mo ngidan ya ka thong pasal dat namar bangi sakwa pisah tiendang ilayu pisah kamut ngila pun urlong ya kata ka thong tiam di tang bar yo pisah ben mo ti nak ta ka ngaru nga don la ka jong YouTube channel ru ka thong nong kong jong ai ka long bet ba ngam perkhat ka pisah namar ngam perkhat ka kam te la da kibriu ki kerjaan ya ka jengkren jeng khana jong abat sisin ka sngi ngahapan peni ya ka kam namar beli ban syukular kai kibriu ni pen bet kai kibriu kam long ta tiadi nak ta ka ba ya mentahi namar ba ngam kwa manum no invest ngamo ngakwa ban ya del ku jong kidan namar beli ban yang hala ki jong kidat ban yang hala nong rem la jong ti ndak lala ban pen urlong ya kata dengan long try mengaken dengan long try sebenarnya kajing pelakor jangki ta kublai ha ta kublai mo ta don bok bakan minyak mo ta don bok te ngakan tu boro khoj mo ki katu ngala pelaj ya labiang hetrai to ki nyapet yun ta kublai tadi ban philai ta postar ye ta kublai